Jesu Christ uwan ban wat ye ki balaja ban penem ye ki ban sem ki ba kodor. Kajing ai ku blei pi we ha ki sngi ha ka kerteng ki Pdiang tam ka jong tra Jesu Christ. Tongin lej ban puson na ka Ktien U Blei ban nginya pule na ka gospel ka jong Lucas ka la nong ka ba khandai ka khat ki ba shipo. Ikin tien ki bong na ba ukhon ubre ulawan ye ka ban wat ban penem ya ke bala jano. Jesu Christ Ukraine ni kentien hadien bau sakayos ula kala ke bamut. Jesu Christ ula yo ya ke jing terang ber ke jing sliang ke jong sakayos. Namar ha ke por bau Jesu Christ uyai lenti habula rung lingba ke Jericho. Sakayos ubalong unong krong kajana ulong ubreu baru spa udon ye gajing terang ba gajing anglot ban yo Jesu rena ga daw jong upat ba babon ula kieu hajrong ding namar umla ban yo ka Bible ka ong ga daw galong namar bulong ubreu balingkot tin reng ila ye ka ban ong kam da dei na ga daw ba ulong ubreu balingkot namala da dei ubreu balingkot ru la udon shisha ye ga gajing terang banyo Jesu ula ia ka ban prung hapdeng jung tau pat ba babon rega ngets kem kawai ka daw ka penlong sakyas ban kiu hajrong ding karena ka daw ba usngo ba Jesu ulong uriuniam bat ulong unong pop yelade dan ka daw umdan ye ka jing shlur ban wan shajan jung Jesu Henry kaya ka bapla galong bau sakyas shimla poi perkhat bau Jesu Christ long kum ki weipat ki riuniam namara bau Jesu Christ ula yu sakyas bau dan hajrong ding ula sangya na kita kajingya lenti ula khot ya ka kerteng ka jong sakyas baru laong to hear na jrong ding na bahag ni kasngi kadaya nga bangan sa hakayeng ka jome ka Bible ki yathu bau sakyas da ka jingkmen ula her na jrong ding ha ka ban yalam yo Jesu Christ shika yeng ka jong hoit ka Ktien U Blei kong shibon ha ba ki yo ka ne kylla ye khnyum bat kylla ye kran sneu ka daw ka long bau Jesu Christ ulej ban sa ha ka yeng jong sakyas ubalan nyo da ki babon ki breu kham tam ki riuniam ulong ubreu bapop Wabam club Henry Kim Shimletip ya ka jing angnot ka jong Jesu Christ ban penem ya ka mensim jong sakyas ka Bible ka ong ba ondau Jesu Christ ula sa ka yeng ka jong sakyas kum la shai ka sngi sakyas ula kala ka bamot badula kren ki kentien jong ka jingkot jingmot hake baula ong ini ki kentien ke ba shiteng na ki eru ke baula lum un ash ki beduk bala daula bam club la ni la shim club ye ke eru un siu pat sausha kani ka de ga jinkla ke ba mot ke ba shisha namar kam dei tang ka jinkren ha ka ktien rewat ha ka kam but kani ka lapen kemen yo Jesu Christ hadu kata-kata daw kalong namaru yo ya ka jingkala ka bamut ka bashisha haus sakyas pangakwa ba finte ba kini kasngi ka way ka mensim ka bakala ka bamut ka don ka jingle ka man habneng padena ta ka daw Jesu Christ rulas ngau ka man habu yo bau sakyas ukala ka bamut hagri kasngi ka bamenta ka jingi kai ka bangini banyo leng ba kani kalong baladangi don ya gajing terang ban kala ka bamut iran kam ban ken mau kata kalong dala ka jong ka bor ngenam la ban kala hande nangi la Pdiang yo Jesu Christ komba usakayas ula Pdiang yo Jesu Christ ka yeng ka chungu ka ka ba jula menuru ulala namar hau Jesu Christ kadon ka jing pensat bor bat ka jing ai usakyas ula Pdiang yo Jesu Christ
ulala ia kaban le ia kabam jule menuru haka jingem ke jungu dan shibon ki breu ki batrang bat ki basliang ban bod yo jisu lani ban ke jingem kom ki kristan ki bashisha henrei usuitan ujupen Pdiang badu jupen artatien yaki dak bapen sngau haki bakimla ban ke jingem ka bashisha lani ka bapen sngau ba U Blei henrei ko aba finit bafin sngau tho Lymda fi Pdiang shwa yo jisu Christ kanam dan ke jingkala ka bashisha ndafila Pdiang yo jisu Christ finsala ia ka ban ke jingem ka batamai nama datang uji sukres ubala bantau tamai ke jingem ke jompi di hakni ke singi ke benta lara fila boteng ban Pdiang uji sukres namar ba pi perkhat pangan kelashwa hadin ke tangan Pdiang yo jing hikai na ke jingem jong usakayas ashwa bu un kella ula Pdiang shwa uji sukres hadin bula Pdiang uji sukres ula kella ke bamat bat ulala ruban le kata ke ba jula menuru de lesi ha ke jing ke jongpi pi osngau ke Jingpuson pi perkhat hatu ngala dem ban kylla phenumla Lymda fi Pdiang shwa yo jisu Christ herde anda fila Pdiang yo jisu Christ ke download pin sngot ho ya ke jingpen kylla dur ke ba U Blei hi namar baro kilong ke bala ba U Blei dene te daw Pdiang yo jisu Christ ke singi nama jisu Christ uwad ya ke mensem ke belajar jisu Christ ukwa ban penem ya baro ke mensem ke bayap la fi sngo ba filong ka mensem ke bayap fi sngo ba fila jingai na ke jinga dai ke bayam ba U Blei la ne fi padon ni kata ke jing yesham ha ke jingem ke jompi ba fin sngo tho ya ke jinga dai bayam le jong ba U Blei ai bagri ke singi limba ke di ke Ktien ke jong Blei kan pelong pi ba Pdiang yo jisu Christ ken ma bo jisu Christ long kum ki reuniam uban penrem ye ki nongkrong kajna long kum ki reuniam ba petpo lane nyoben yo sakias re penban u jisu Christ daga jingie ula khat yo sakias den tak daw ni singi ko mentaru ka kwa fintep u jisu Christ u e jepi u kwa ruban penkala ban tau tamai ke jingem ke jompi dengan ngait skema ke singi ke benta la danda preng jompi ke bios ngau ke Jingpuson but fi ngau ba fem parshim la Pdiang yo jisu Christ to ai ba ke klip mat kan long ke por ke ba kodor ha preng jompi ba U Blei ha ke ba fen duai adu ke download ke jompi ban sha ba jisu Christ rung ha ke jingem ke jompi kumbu sakayas usha yo jisu ba wan ban rung ha ke yeng ke jongo pangangit scam kumbala penkelayu sakyas an penkelai ke jingem ke jompiru hagri ke singi te to Blei kurkui pi barang kwa ba fin tip ba U Blei u e pi kumba pilong amen.